Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Congress kabala penkre ban yakun yak election Shiteng Samoi Mawryngkneng constituency menta kalayo priang yak jing terwa ban Tiket Uwei samla rangba nolor uba Highlander Karmalki uba la sawa ka Kyrtong borok shikata ban long Kyrtong uleu samla rangba udai uba nobot merbo uba na Mawryngkneng but udairu unong tre beshit rahem bha ka Mawryngkneng block Congress committee bat uba jukershan borba I Kyrtong ke Congress hagi election maladab udeu samla udeiru uba kinongkit kam ke block Congress ki ithu ba namar udei ubala juedon benta hagi babon ki kam jong seng kumta ya ke Kyrtong jong neu samla ubala terwa da ke Mawryngkneng block Congress committee badlong u Kyrtong an sepet benya bat ya tai hagi jingalang jong ke Pradesh election committee jong ke Meghalaya Pradesh Congress committee ke banlong leshai ke sengi kata ke Atarik Risau. Hagani ke jingalang jong ke Pradesh Election Committee, kinong ilam ke Congress nadu Presiden Bak Vincent H. Pala, unong ilam ki MLA Dr. Mukul Sangma, MLA kanong thamai Bak Charles Pingrop, bat kiwei kinong ilam ki nishim bentalang banyatai yathir, ban pa ki Kyrtong jong ki bapan tiket, shika All India Congress Committee, ban ai ke jumenjur.